Kipai ba nong shong yo bat ru kibri kibaya lenti hamot pran kilahe serngi ulut na ka jingkem ding kensan kiwaya electric kat kum ki tolong khobor ba yo lum na kipai ba lai thu ba ka jingkem ding jong kiwaya electric kani ha ka por khat oi shiteng ei bat ru ki nong shong de madan kham jong kani ka jaka bala kem ding kiwaya kila he serngi bat kila pet krat na ka jing tieng ban lai na ka jing mensaw batang hadien shiteng kenta shua bakan po shaki we pan kiwaya kalawan poi ke kali penlip ding. अरे हम लोग को दुकान का बाहर पोस्ट में आग लग गया है पोस्ट में आग लग गया है किया है कर दिया हम लोग Ni hani to sui unggi.